fries sin pat ngai kble pi baro ha kerteng ke badan portam ke jong tisu tikani ketika the white tiles ke bay rap ha te men kini kisngi ngal ashna do tu powder ngong man kam aram kam sup te henre kidon ki bay dai kidon ki pom dai te namar kata ngong ka bah bangan 3 minit kendian lagi brio baro kin yo kia nama tu powder don ki bay dai don ki pom dai te uni pat uya dai bet napang hispa na ka ba hispa uni uya dai bet napang te namar bu uya dai napang te wat ki bala shi post nam ar post nam ki ba don jimpang pais ru ki kia bet tambah kini ki bala da ki post nam te kabut ukhan slam hi pihak bandi kampun hi bon klong hi hadu banda kia janai te kini badang malu mala te ban si ini ibang abu hai ni bol barret te kemut tang iwei arteli lai teli la kia la te ki ba malu mala ki bala jur ki bala slam ki kia ba ji te ka shimpor khan diat pan te kumno ban penen kam yo uni te men chuang shna i baret nga on di arteli hisngi te uni ubodon rew teli te kemut udoi bangashna kham he te di be iwei hisngi te pia so ken ba u he kum to te phinam la ngoi pan long shwan rew teli kum to di be hisngi te shikan ta shwa ban bam dai re man step batli po dai re dala de bam jaman miet te shikan ta be shwa ban bam la ne shiten kan ta shwa ban bam ha kanu kapor tang ba light no man step bat light no man miet de bam ja te ya le ban kiar na ka ba di da yeng le ban kiar na ka ba shong slam ha khana pat kum ju ru ki jing ba moida por khoi pi ha ban kiar hi sundon na mar de na ki jing ba moida ka pan long ki thlung ki badang ret ba pli dang ki arsnem lai snem ru ki la yo jing pang pais ba man ta te ki bru ki ai magi ki ai shao ki ai momo ki thlung ki ya pen thiet ki tu ki biscuit ki bashna da moida to umlong ken tu biscuit u balong te tang u mary gold to ubaha ken te kino ki biscuit ki bashna do ata ulong te hanre da umoida umlong re na maru ata ulong direct hanre umoida na u ata ki ya kle chemical ken man penbang te kamlong re ken tingi de shibon baha ki jat dawai tingi ni dawai ke bangi dang penmi thamai menta ka dawai ban penja smashin tur bat kumju ru penja jenis nam bat dari ba pici ki penyak te super syang ngam tip re kaya de ni em nam ta kala sali tang bangas nuthu apa ngapen kami lade ka pen scam ni ki benian te ka bas baha na ka benta ki bas smashin tur te kaya rap baha ban penden kami ketu ka dawai beniat ke jongi te kade na benta lada tang hisin la ne arsin hisin penen kam te kemot artayo la dap hi la ne shi posni te pile lai sin hisni ba pisma shin turte kamut tang hite yo hi te kabes ha kato te da shoot ke kato shoot be te ka ti kum to kum bangala le kato ko wait video te lai minute pi ha an kur shoot sa player pat ken ka shin to te gida wai ki jongi ki bom don jing ta te ngam ong ba phin ngui chak po te rel ta kum ngui ru nai shep ting ra ken ti ai ki da wai pen mi snyo ni ai ki da wai penjak yuli ni ai ki hena ki powder yong ki da wai pangmat te pi ha an shim ba ka da wai tha ba ka da wai pangman te ka saban sai khmat ru ka bas ka saban sle kle te ki shampoo ru ni bo te ni ai ki sunscreen ki ATA te let's ngak let ru bangan batai hang ni te phila ban kli an batai phi ki dawai ki bangi bu te wat nam sngole ran te don ki ba snu shep ting man kli te shukli ki ba mateng teng hapor bangakren kumni ngak let no ko meneng adang ai jing kren ngabot ong ukhon jong u Joseph la shimno u Jacob iktu ki arngut tang ki bakha hadin pat ki din jong Joseph an reng ong khun Jacob la ne Jacob bakla em to ban kren te teng tengi klep te ka jing mut ka don da kum wei tang ba ka jing kren pat te tengi kren da kum wei tengi don u jing di ru u bay rap na ka benta ka shini te u rap ha hi na ka benta ka shini te tang kata hi ka pangakwa pangan pentep shapi barokhan te ro itwa